Hadien ba la palat ar bnai tam ka jingïaleh hapdeng ki Meitei bad ki Kuki hapoh ka jylla Manipur, na ka liang u Prime Minister jong ka ri India u Modi, haduh mynta tang shi kyntien u khlem ang u khlem kren ei ei halor kata ka jingjia hapoh ka jylla Manipur. Kane ka jingsngap mynthi jong u Prime Minister jong ka ri India u Modi ka la pynlong ïa ki paidbah ba kine kiei baroh kiba la jia hapoh ka jylla Manipur ki dei ba la plan lypa lane kiba la thmu da ka sorkar BJP, ong ki paidbah Manipur. Kumta ha kawei na ki jingjia kaba la jia mynsngi nyngkong ka 17 tarik u bnai July u snem 2023, ha kaba la jia hapoh kata ka nongbah Imphal, kawei ka kali kaba dei ka kali pulit kaba kit ïa u officer IGP ïa uba la tip kyrteng kum uta u Kabib K. Ka kali jong une u pulit ka la shah thang ha ki paidbah kiba ym ithuh ithaw kiba la pynsangeh bad block ïa kata ka kali pulit. Ki paidbah ym ba ki thang tang ïa ka kali pulit hynrei ki la thang ruh ïa ar tylli ki ïing kiba don ha kata ka jaka hi. Mar ïa jia kane ka jingjia ki pulit kiba dei na kata ka tnat RAF ki la wan bran bran sha kata ka jaka ban ai jingïada ïa u pulit IGP, bad uta u pulit IGP u la lait im noh na kata ka jingshah lynthem ha ki paidbah Manipur. Bad ha kata ka jingïaleh jong kine ki pulit RAF bad ki paidbah, lai ngut ki pulit ki la mynsaw jur, katba haduh 20 ngut pat ki paidbah, bad ba bun ki dei ki kynthei hi kiba la ïakhih pyrshah ïa kine ki pulit RAF, kita ki kynthei 20 ngut ki la mynsaw jur lang. Shuh shuh ruh haba bniah halor kane ka jingjia la ïathuh ba mar shah bat ka kali pulit bad shah thang ïa ka kali pulit IGP, la don ruh ki riew runar ki riew lehnoh kiba la siat da ka gun ba la ïoh dei u kuli ha ka met jong u shipai jong ka ri India. Bad uta u shipai ruh u la mynsaw jur. Ki tyllong khubor ruh ki la ïathuh ba kine ki paidbah kiba la mih paidbah puk hapoh kata ka surok hapoh ka nongbah Imphal ka long kum shi bynta ba kin leit ban ïakynduh ïa u Chief Minister jong ka jylla Manipur u N Biren Singh. Hynrei ha kata ka jingleit ïakynduh jong ki, ki pulit ha ryngkat ki shipai ki la pynthut ïa kata ka jingleit ïakynduh jong ki paidbah bad kumta sa mih kane ka jingïakulmar. Bad ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ki pulit jong ka jylla Manipur ruh ki la ai da ka warning kaba tyngeh sha ki paidbah nongïakhih ba kim bit satia ban khanglad ban pynthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki shipai bad kumjuh jong ki pulit hapoh kata ka jylla Manipur. Bad ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap noh jong ka longkmie Naga kaba la 55 snem ka rta ïa kaba la tip kyrteng kum kata ka Lucy Marin, ka sorkar Manipur ka la ong ba kan ai 10 lak ïa ka longïing longsem jong kata ka mynkmie Lucy Marin. Bad ka sorkar Manipur ka la ong ruh ban ai sa 5 lak ban kyrshan ïa ka skul ïa ka jinglut jong ki khun jong kata ka briew kaba la shah pynïap noh ka Lucy Marin. Shuh shuh ruh ka sorkar Manipur ka la bynrap da kaba ong biang ba kan ai kam sorkar syndon ïa ki khun kti jong kata ka mynkmie Naga ka Lucy Marin. Ynda ki khun kti jong ka ki la heh la san, ki la dep ka jingpule bad ki la long kiba biang ban trei kam sorkar, ka sorkar Manipur ka la pynkhreh lypa ka jaka ban ai kam ïa ki khun jong kata ka Lucy Marin. Bad haba phai sha ka liang jong ka sorkar pdeng hapoh ka nongbah Delhi, ka Parliament lane ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India ka la mynjur ba mynta kan ïaid noh shakhmat ban ïakren halor ka jingjia hapoh ka jylla Manipur.